Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba PF nongrang Secretary Kashnat nongwa mautomor lengdok siemshem. Hakajiya kuren bat unong sanhima, ulaong habayadei bat kajaka badi syaka BSF, nakaliang kashnong kadon yakikot kisla kibabiang ban pensisha. Kasin jam nakaliang kahima, marsen lap yakajing shisha, kila ay dakajing ujor, ban pensange bande jaka syaway sya aru, bat ladon ru kibrio bala ujor yaka PIL. Bat hadien kata kahima kalayok pediang ru, ya kakot nakayeng kasyari. Bat kala kentan, ya kata ka PIL bala ujor dakiwe. Nakaliang kahima, kaklem syong klikti, halor ka jingdi jing tit kulma dia ki jaka ki puta. Lada kahima kamdon ki kot ki ban pensisha, kamnut bantu klar halor ka jaka badi sya ki BSF. Namar kahima kamtep hakapor badi. Haswa bandi ki jaka ni ka kampen bet pun, hakapun. Ka regional committee kadai ban khotlang baro artali kishnong ban yes ngau thu jengmon batru ban shem ya ka jingshai na kipat ba shushu ula ongru bangi dei ban penjanai ya kiba uphareng ula de ban bu renti yangi ukhasi kahima kadas ngau nguru halor kani ka jingle ki British ula ong bangi dan kam ban tep ya uput usam lajong bat ngin omla ban pediang halor kini baro. Hakajing idai berkato kajaka kabandi ki BSF gi donru ikikot ki selagi ban pensisha. Ya kato kajaka kahap ha ka benta joka snong nagrabil umlatu pilangku A pilangku B. Bat kani ka snong kadon tang kajenga tong kumba 1 kilometer nak snong unterna. Bat ka kentup ya ke area kaba Katar acres. Katar hajar ekar. Katar hajar. Bat kani ka Katar hajar ekar, kaba itamula kalong kumne. Kidon ki sinong hangto, Henry la register pat badai tang hakar teng jong uwe breo. Ngamtip yung ni breo le se bapli la sa ban destroy ya ka jimut jing perkhat ki jong u da kino ki breo. Hakadu bapli lanur ban ong ba kadi ka jaka ka property singat ka jong u ka Katar hajar ekar. Tela register haka kerteng jo. Utau di daerah sirup lau dah kababuram ini iba bapli nak kasengi lah pergi kubor tanle aku nak hiatan ko. Dah. Banang tapat de lapan iru ba nakata kakat hajar ekar nyo hajar sos pak kat laipat latmu bandi syaki BSF. Tekat kum ke jeng yo iya ki kot kisla tekat kum ka declaration to sell de bala register bala ayu po registrar office juga riboy district no po hagador ke banyu po prakoro tegi pendon kam da kata ka stam ke basi po tengka tingim tip ke don ke kaya ke jengye dei berkade to bad dia kan ka jakala nadu arjar kan riul sedang bandi bad ngilap din ya ka arjar kan kandai habang ngilap nakaliang ka hima ngilap ya kane ka jing temu bandito sa ki BSF ya kitu ki shnong hang to tena kaliang jongi ke hima ngike ngi file da ka case bara bangi file da ka case ngi lala ban pelaim ya kitu ki beriu nang tina ka nakajaka bambut bandis ki BSF kata kalong ha kata kurukom kasenjam nakaliang ke hima age tu ki ha nadu kitu kapor ka ba ki mutmu bandis ki BSF tegila don ru ki beriu ki pala persang ban file PIL po high court hau arjar khat kendai ki arjar arpo la file da PIL po high court te nakaliang jongi kasinat himan wa motomor ngasuka ban ong yang marsun sedang marsenlap kum to ngi file da ka injunction order da ngi file case hau arjar kendai ban ngi liok ru yang injunction order na ka district court kani injunction order kamur ba ban pensange no ka jingi dei ba jingi di thiet jaka chiki weipat to nang tahu arjar arpo ki don ki breu ki bala persang ban file PIL po high court haka jinge dei bat kene ka kam keram ban nakaliang jungi ka himarong imsam la song klik ti ni perkat ya ka jing jenjar ki khun ki hajar ki jongi hang ti ni perkat ru nang ta ka jingbit jingbiang put usam jong ka jala ka jongi ban ngimsam la song klik ti ngi ya khun ya kan bat ka ba so tenat hiru kalong pade ngilayo ru ya ka court ya means ya ka order na court baka di high court kala dismiss ya ka PIL bala file di kitiki brio
nga kajing sunga jong nga bal kadon kajing sisang ta hadin bag lami gatu kajing penbet hima ngambut bano kajing penbet kapot pi kana kajing penbet kapot kamdai tang manta kasin kala bun sin ba kana kajing penbet kapot tang nadu bang akan mau ngaru nadu senam ar kat kandai sijar nai spa kandai puar ngamu banong nang tawa nadu kum to terter ke bang yo I kor ko bor arjar kandai kum ta terter bagi ni kisngi ina kapor kana ke julong bai kata ka join committee ke jing kendolang pedang jong kici ar remote kici secretary lan lagi chief minister nang ta kum ta terter ke official ki ba per to bat ko bakal umentakan ka regional committee ngini karanya ka ribhoy regional committee naman ya kenduban ngini tongam ong ba kajing don jokon ka committee kanlong kabasneo lane kanlong kalong ka bomde ya ka sarkar bandai ban set up ya kana ka committee ban form ka committee ngini ba ba Henry kumakalong patde kajing ya lenti bat kajing long jing bandong ka committee long na kalyang jonga bat ka hima hite ngim suya hap ya kajing long jokon bali nga ong kumta Wei namar kalong kom devi kaneka ribhoy regional committee hakajing sisha ilayo I ya kajing ki jing kesar jo ki kon ki hajar jo ka hima so yong nadu arjar khat khandai nadu kapor bal atmu bandi ya kajaka CBS ladon kajing kon kajing persha gini sam kalang ru kele persha te kamud ladai ban sngu tu hiro ba kaneka snat hima na wa tomor kadon ya kanong rim ke baskam banikon ladang imdon ya kanong rim ke baskam nginum not banikon ban challenge bat kinu ki badai banikon to ka ba ar per kalong kum de kirang ba sinong jongi ang ti po bodar asam kisnong ki bahab ha jing pe jing kmi jong ki kisnong khasi kidon yak sunjuk rong ba sinong kidon yak sunjuk rong ba sinong bat kini kisunjuk rong ba sinong kirang ba sinong kim tepe ye jing ya dei rubat bat kan ka regional committee misem nolak yo jing tepe ye bani penbet lang kan de dan nakaliang jongi kesnat himano amo tumor nakaliang jongi hima so yong rukum jo kam simte be ka jing ya dei bat kan ka jing penbet yo ne podo sam baro telada dei baka regional committee ka perkat da kalenti baka sinjam ka badai banum don kono ka jing keram kadai ban le kun ne kadai ban tep ban khot ban wat kane ki hima ka ha pa mel lim ne kane ka chinong ka ha pa mel lim ne ka ha pa jirang ne ka ha pa nong spung ne ka ha pa soyong ne ka ha pa hang nong no ka kadai ban ha da ba sngu to ya kata ba kata ki hima ka ha la ka jong nok sun siar ta kadai ban wat choi kita kan kadai ban sutu jung mo dikirang ba snong kan ban simru ya ka konsen jung ki pa ba nang to ha kung baka pau nakababuro mo kung bala ada bahan ng spong kita ka bela kawajo ng spong to Henry nakaliang jong ngim yo I katak signal pihang ne ngamur banong kum de imat tentang ya kane kajing ya penbet pur bar ka asam yang ila sa ban diktiat tapi ya ka jalla makalaya sa ban diktiat imat udawat de kidekot kibadai jong regional committee lane kiba pikir pang nakabenta kane ka kambar penbet pur imat laju koman laju diktir na asam thongi kita le kita I kumba kalong kunta I kumba ka asam kala ada ban produk lupa pet makaliangan sim na do nang tanang ta hi ya kane sakarip kane ka kajingwan inspect jongi hotspot kajing le public hearing jongi hotspot ka chulong formality hi sobet ya kato I kumba kalong kunta balik ong I kumba kalong kunta haka pratarek jong une ubnahi kumba dang lai singi menta Iba preston kum deputy chief minister badan buram de isu uno yalam jokne report regional committee udang submit ya ke report siam bat haka jo kasengi pat de kaja ayu kidon kisnong kiba kangayo kajing tip kapatikana kisnong ha rani bari ha bernong sai ha jambrigao ha lungkong nata bakapara nata belakawa kipulit jongka asam nadu kat ar baje hadu so baje ki donang to katan sobit ya ke report ha ka juga sni kipulit asam ki donang to sinong bat om tang kata layo jing tip hadu sobar kikiyo sobar tang harum naka warma sang itong kui sobar ni poya bakla pra natang ipoy bela khawater ter natang irungi kini ki haula ki lungkong bar kini ki rabni narani bari kat bak report karang proses ha kami jong siam Henry kicipai kipulit juga asam
kila anang ban penting penkiyo ya ki pai ba nong seksi nong khasi ki jongi hi lada dei bakalong ka bakoi lada dei bangim sha diktir lada dei bagajala makale ji kamsa ban koman ban diktir ka asam ai makana report kanang ya ai kanang ya ke report asam belum kumno ke report nang ne kalau kumno ya pegang ta bro artali ki bosun char jo ke jala mang ki jala ki khaput ki nya song sok ki pai ba kem dei penting ban kiyo ki pai ba kem dei ban sme kami kali kam dei bit interfere di kita ki pot ki sam joka ke bitun ko ka asam ro kam dei interfere final show ya ke report hak ta ngin i ka dor ka basisya ke hari ko bang i mata ngatarai na kaliang joka asam kambana ai bang kali ajung i un atak un penting pen kiyo i ki jai ban riwasa ringi yo i pat de baka sarkar asam nakapor sa kapor ka penting pen kiyo ya ki jai ban rew khasi ki jong bat hangne ka don ke ai kaban nakaliang jong i ki pai ba kam dei yang i bangin chusnap kisang balang ki jong i kim dei ban chusnap ngi don kam man na ban kin de thia no ba ka ne ka regional committee ke ba pher bat ba ka ne ka sarkar jong i ka dei ban sim ya kaleng kor ka jingit kli ka balong shisha dei ban chipen thambe kai pai ba dei ban chipen thambe kai pai ba lese kane kalong tang kabuj politik jong ka nam to ar pula even te be kata den ring don kam ya ka jing pen shisha ke bar kai bat ba kisang balang ngayawer ki bakin pek ngor ka jing hidai bang ki rurang ba jong ikin pek ngor kalong kumno kaya kumno lese ka chulong ta ko ben chipen be ki pai ba ngidon kam banong alat habar ki banta kanang ba cisen bagi lamut banyo ya ka jing pen bai po ka de banong ka bajo to ka ba pat de ka jing hidai ba ka regional committee pina marba barok ki hima ngidei bandon ya kedulir kendau ngangan ong hakmat jong pi ber ki kun ki hajar jong kari khasi jong i kasinat iman wa omong tumur gadon la ka jong kedulir kendau hadu mata ngidon ya kedulir kendau tengam tip ujirang udon na em ngam tip melim don na em ngam tip nose pung udon na em hari ngak mi letikin don hi teh ba ka des konsul ketika kami jong ka kendau ka siap jong kari khasi jong i kadi bantip ka kun baning kong junga ka don em kot kendau ka kun ba ar junga ka don em dulir kendau ka kun khat du junga ka don em dulir kendau kadi belum komta dai benon ka jong ka dulir kendau ta ka hima jungi ngi don dulir kendau ka hima jirang ka di benon dulir kendau ka hima melim ka di benon kiwe ki ma ki di benon la ka jong dulir kendau kata kadi jikir klik ko sel bada bang yo iya gini kerum keram kadi benon kepala kloy ban khot ki bos sensar jong ki hima banwan hakamar ka sel banya pe ye jingo ye ki od kendau jogi ma kidon ya lada kidon kata labyang lar kam don kade kamram jong ka kumro ban thau ban penyo ya ka dulir kendau jogi ma vi kan kalong bas kam ba bar kade kan nongrim ka bas kam jong ka sel lada ka sim ya kan senjam ban ong ba baro ki ma gi de bandon ya ka dulir kendau ka bachi sya ka batikana pi nga perkat ka jing ide bat kane pi ngimla ban subeng ya ka British government barohoi kidon ki banta ki bangan hab ban yoro ya ka British government kidon ki banta ngayo ban pule ya ka wi ka kot ka ba hakapor bolong deputy commissioner u captain Harvard ulong deputy commissioner jongka United Khasi Jantia haus nem chi jar kandai span reo ule komno compile lo de barohoi ujiet ya kiri orang ba lain ngosangot ban lek keleng kari khasi ke hima kari khasi badu pelong ya ke dorbar haman laki hima nuksa mata kum hima soyong hima nong spung lasen char dos imyong hima soyong lasen char da kakur ka jai thaba to uwat ya ke nong rim balai balasen char da kakur thaba angto tabur kur thaba yauja yauyar yaumen balai nos pung la sencara kurs emyong kai ka family tree jong kita ti ya kanong rem badu compile hakokot ya kita ki hima jong kiri kasi jongi udah pelut por uphareng uta pihang ne ngayo i ba uphareng British government to kapor ula persyang tepi ban bu bet ya ka jing bet jong ki hima kasi chua ba on IT no lane bu chua
Coba nginyo el ka jongka ya kalau jongka jeng lain loy. Ulah de bubai porenti lo pa. Ngiyo ikini kidulir kendau ke jongiru, kede kidulir kendau ke ba kesorkar pareng kala penbit penbiang. Ha ka jing sisya, ha ba kesorkar pareng kala penbit penbiang kini kike berfai ke basa kalong kumne ken. Bamangi ukasi kindong alam jongi menta, kidon kam ban pen kam jana susu. Ikini kike berfai. Hari kumba kelong ikini kisingi jongi kibam tapat, ngim yo i bikin dong alam jongi pat kinsim ke jingkit kli. Kabor sukusing ngin mui bakan sim ke jingket kli ban penjanai ya ka it ka hima ya ka jenglong nong sensar ya ka kendau ka siap ban penjanai kike berkhot wat lada ka British government kal persang ban bu kike berkhot pihang ne nga ngayaro ya British government kala persang ka babatam barka basa kalong bamangi ki badai ki kasi bar ginong yalam ngidon kam ken ban kam penjanai susu ya ka kata kalong kai ke bang yatu ya kot ke bang yo ban pule ya bala tho dau ya bala compile dau nu captain Harvard ha to ko por nem cijar khandai span reo bolong deputy commissioner of united kasi janti ha to ko por jing de bar ai ba ke sim ka jing sisai kalong kum de hi ladangi ong ya ai ba ke sim kalong kum de mentang ngin ai na ngisim na ume khalaya mata kami sorkar me khalaya mata klem datip ya kita gidulir kendau jogi hima hi hangti bordar asam ya keren cuata kande nadu bahap ti bordar asam ter bar hai babon hi gidei ki makasi haji sagi di bandan ki kor kisang bong hi ngidon kam bentip baka jela me khalaya jongi layo ya jela me khalaya halor kita kinong rem bong manda mo kidon kisim kidon kendau sensyar teka kadese konsil kum ka kami ka jingisa ka resu konsil kadai ka jingkit kli ka halor do banyak state government ka state government kadai kata bahkan dia terilang ber ka resu konsil bar ka resu konsil kadai pendor kami ka ikhtiar ka jongka te lada ngim smuto balada ngim tip lada ka resu konsil bar ka sorkar jela jogi kam tip yelo ujong uput usam ka sedang nangno ka kut hangno tipinnya perkat ya ka ya kata bengennya geva antik polisi kata don kam mentip saya kata ya telah dah bangil atip ya kata lese ka jaka ka sya ban hap ca asam oke si sim lo asam satu lese ka jaka asam pat ide berkandrung semel khalia ai no ka asam semel khalia kata ta kawan da kumui pat kin rimeta tang yo put usam la jongim smutu te ka dehok baka asam bakan kam ngatrai lada asam ke sorkar asam kam nadu nong por hap sengap tapi lada ngimtip yo put usam la jong hap sengap tata kadau ban ya sim ya kajing penbit pot ya kan ka give antik policy nginam la ban pedang dalele ruem lemdak sorkar hi berkesukusel kam tip saya le ujung pot nang no kasdang hang no ka kot kawai hi kalong be ngau ong be bakamen sim jong jingkit kaji kamen sim jong jingkit khia ka basisha kam don kamen sim jong jingkit kli ka basisha kam don layak layo ya ka jalla ka jongi ha ka jing sisha haba layo ya ka jalla jongi ong no chwa ban yo ru la de ban tip ne am yo pot usa mentah lah pen mi yang ya kun he la ay nong rim yang ayo em podosam te kamut aba niyo ya kejelam kali aru na do to pori kin la di bentipi podosam tono lor bang ong menne begidon kita kisi binok sensar jongi la ay ka kali halor jogi niki drese council mo kidon kinok sensar kum ta kasi kamut ke jaka ke badai ka ha hi po jeng sensar jongi im ki leadership kileng do jogi ma kasi kata kade ke kali ya nama labi sa ka halor jogi nong rim ta tengan ongkum no kitip ne kimtip tikili bentip haji sha ka fast assembly jongka Meghalaya ka fast assembly don gila deh ya kajing sha ka to por banyak keren ka border issue sngau sorong penban bangila ayo ila ka jongka state Meghalaya ngikut tang ha kajing sorong ngisngau bangilong ki hero Henry kinu yale ban yo ya jalan Meghalaya gila tersitong ka sorkar di sana du ka fast ka assembly ke banekong ladon kaman sim yak sinjam banyak keren ha ya ka jinge dei berkan ka jing pemai pot menta jinjar mano jinjar mangi jinjar kini kilong den tengah kami lentihi bakane ke baru kai kanom dei bangindu jekermen pot ngidon kaman sim yak sinjam nang ni sakamat bad begini ke sinjam kalong baya ka jing sisa ngidon kaman keren ya kajing siyang ngimday ban re ban ngidon kaman keren ya kajing siya bara bangi keren ya kajing siya
bat kapor kan sabatay ka jing jok ka jing bat kisang balang bat kinong ilam ki badon burom jing matangi don kaman keren ka jing sisya nginom kwa baka pateng ka jing kantem yang ngiyatun ko bat ngi mentanang laban penbet kini ki berkhoy kadai kadai hok kapor ka jing banyak kun kini ki berkhoy ban ngat ong biang sisian lada ka regional committee ka khendu thalai ki berkhoi lada ka government ka simya ka tangkum ka dur ban penthamei pai ba jing dei bakane nakalang jungi ka sinat hima dalele ru em nginom sha dalele ngidon ya ka hok ka jungi banya chakui pat ki bor ngila submit sa kadisa konsel ka jing dei bakane ke hima ka sungsi kam asignal ka mangong tangam tip lesek ka don jingkit kli ne kam don lada kam don ka jingkit kli kapor ka sabatay yo lese bagi kwa yang i bingilong independen himarung sai pai kata ki ge bar khoi khai kasong ha ka jing yan lenti bar kapor hi ka sabatay ki ge bar khoi ha ka bakut hi ka long ba nginom la dalele ru em ban pen be jo pai ba kano sin ngin thok kinong yalam ki ba i ki badon burom jongi kano sin ngin pen be jo pai ba da ka bang iya ya ka ne ka jing pen be pot kham dawat ko no rem ka basisha nginom kwa ban yuri hura bar ka asam kadai ka state kadai ka kemi jong imen chua haringi kwa be ya kata ka hok bar ka nongrim ka basisha ka badon haka balengin ya huri hura bar ka asam ka bodar ka badai hi ka ju kari india ka ba ye gi jong ngimunong kwa ya kata i kwa hi beki ye bar khoi kai kini balong halor ka nongrim ka basisha itip chua ya kata ka boundary ka jongi ya ta ka give and take policy la ka jing stu jing mo lang bar gi nok sinsa kata ka long da kumui pat ka mga ong biang sa